Ka seng samala mulai pelun, kapan pau ke jing sukya bat bitar, halor ke jing le jungka Meghalaya State Pollution Control Board, banbu ye ke Jakarta ye kidawai dashin, kidikot met jong kibriu, kebelawan ra na ki hospital baper ne ki bio medical waste, hamarten klaim ke jing pesutu pajba bat kamtam ke NOC na ki borsnong kamolai. Kaseng hadin ke jing yo jing ujor ni kepajba hakasengi balang kalalej banjurip ye ketegi jaka, hakabalalap ba ke jing bret ye ketegi jabo, bat ka jing thang ye ketegi jabo, kalong ka balengkar bha. Uba Samuel Biam, ubre presiden ka seng samla mulai pelun, haba keren cikinong tok kubor hadin ka jing jurip ulong, baka sarkar kala kendeu thalai ki paiba nong snong jonga molai, daka baledan bor batle ka bamon ye ketegi jaka, wala ka de jonga municipal. Ulong baka Meghalaya State Pollution Control Board, kapan kenyi ka BMW ak arjar kanreu, namar ka jingjingai banbu ye ki jaka thang, ye ki dawai dashin ki dikot met jong ki breu, ki balawan ra na ki hospital baper, kari banjingai kumbasan spa mitar na ki snong breu. Henry, kam siya melalong kumta, kabalabu jima penban ye ka koi kakia jong ki pajba, na katadam kabami na ketega jaka, kaba ompat biang satia hadu ki rukom ai jinyada. Kumta, uang ru baka seng samla haringkat ki pajba anong susnong kamolahi. Kinsa shim kisinjam ban khang no shwa shipor, ye ketega jaka, lada ka sarkar kamla ban penbaik da kawipat, bat berengam ru ban ujor sendan da ka PAL sya ka NGT. Habidai bat kini ke jingwan ke jongi nak kalian ke seng samla mulai pelun. Hadin bagi yo ya ke jing ujuar. Ya ke jing mi jong ketedam jong kini habidai bat kini ke biomedical waste. Tekat kum kini ke jing ujuar ke bagi yo negeri Paitba. Kini ke biomedical waste ke ki bakoi hang ni kini ki bakolek nang ngathai nagi hospital fair. Ha, tekat jingwan ra jong ki hang ni bat ke proper treatment hang ni ro kampat biang. Tekat ni kini ke wei nang jing ke ba ngia kenduk mentah pok snong molai. Mentah kini pilai kesnong kebatang si arkam lai kam ke kejan lapoi hak snong beriau ti pilai ke jeng mi jeng ketedam menen nang tei kebatang ya gini biomedical waste ngim tip haduk kan no kan ni ke treatment hang ni ke biang te kan ni ketedam ke bemi nang ni ka kata ke jeng yang kiri Paitba ka kata ke jeng ni snong marjan got ke jeng sma jeng ni ke marten nalo beras mal pa kan ni ke laki ke jeng sma saduk semodot baki saduk jayur saduk snong pedeng saduk snong lum ter tementah sok ni ka jingwan berat ya gini biomedical waste hang ni ki kenyang jingpang belalai pujan haduk ki covid haduk ki kansar haduk ki jingpang ki bamla ban suthuk so on berat lut hang ni ka bami nang ni ka tedam ka kata ban yang gi nang molai stai te gini gi beri besong hang ni kam yok su ya kamet ka bakoi ka bakhya kim yok su ban ring musim ya kali er ka bakoi kila yok ban ring da kali er ka bami na ka bakhya hi te kala ban kala jingpang kan kala ban kala jingpang na ka puar mentah gi beri besar hang ni kala bu jeng ya gi te kini ke jingwan ke jengi hang ni step ke pemerintah ka jing bamdon jeng ke proper treatment hang ni ru kalau de ke wei na ki jeng ke ba ka sarkar kelas siat matla ka selong municipal board kelas siat matla ya kan kam kila siat laj ya ki bor ki badai ya kini ki kendon ki badai kat kum ka BMC kat kum ka BMW arjar khan rio te kini ke jingwan ke jengi hang ni step ke pemerintah kini ke biomedical waste kini ke biomedical waste ni thu IP kat kum ka BMW arjar khan rio ka de ban long sanspa mitar ka jingjengai na residential area ai filap bagadan kini yang ni sanspa mitar hatu PE pitang ni hang tu pilai ngiat tangkat no ha tangsi arai sekan ngilapoi hang ni henry sanspa mitar ka jingjengai jong kini ka di ban long bumta henry kini kelas set up hang ni ngimtip haduk kan no hakapor bagi set up kini tang ke public hearing ru kamdan tang ya ke concern jeng kisnong ru kamdan tang ya ke NOC hadir mengilawat jeng tip menen nak kalian jeng rang basnong jeng snong nong puar nak kalian gi rang basnong jeng snong moyong ini ru kimda jeng tip ya kini tang nak kada ba kade jeka jeng ki ong ba kade jeka jeng municipal kila ka ban lek ka rumban kata ta ba mi hap kan te kini gi ba nak kalian sama pun kalau concern ya kan ka isu kalau concern nak bentak ka koi ka khia jeng Paitba kalau concern nak bentak ka bit ka bian jeng Paitba kalau concern nak bentak ka environment hang ni jin la de bomdan segini giding kisik ngam tip ka ban jai brio jeng hang ni chaduk chatai ka laki ko jing smart mador officer kata ka digwe ke jing e awang ipi kumbang ong menen nama nak kalian jong ka ni ka municipal ngimtip ya lai haduk kat ni habaka pangi ka NOC habang lawat persang mantuat jumut nagi yang lam stong gi om kamdan ka jing ai kamdan ka jaga jing eng ai NOC tingi nak kalian sama pulun ngim so ya hap banwan suan berat ya gini ginyut hang kinyer hang ni tang nak kada ba kadai ka marten ka ba baros kat talah su pentulun kum ni melak su benyuk jaka segwi jaka mentah ya kini ke biomedical waste ke belong ka kham buat kat kum kendon jaga kat kum ke kendon jaga BMW arja khan rio tegang lengo nak kalian sama pulun ru ngisong lengo balai ka segane ka Meghalaya State Pollution Control Board pilai ke jingdrong jong kotai keteng ko bibi yang tai kalong silent ka sengap jar kila ayu gini ke slong municipal board
ha ka jing-jingai jong kani ka jing san spa mitar hang ni kidan ki wi ki kinja business ke baki beri ki hab set up ki ong san phu mitar dambiang san phu mitar mlong kani pat san spa mitar di ban jingai ru lai lat ban lek ka bomon te kani ka di ki jingai lai jong government ka jing khindu thala yang ki nong molai ke ki nong molai kan sapoi ke por ke ba ngim ban sin hab ban pen i ke bor ban hab ban khang shwai ke ni beli ke sarkar kamla ban wa di ki jaka ke biang beli ke sarkar kamla ban thiet iki jaka ma ban thiet iki jaka na gadaw ba ki dia ban dom ye gini ginyot ofer hang ni ki dia ban dom ye gi wis ofer ki ba kolek na ni nang tai hari la chuan thian yang yang ni po sno lai fi kham tan shu ka jing sngo para bari kham tan shu ta ka jing sngo na ka ban ta ka ko ka khya jong gi nang song snong hari ngi so lungo ben menta beli ki skap jar habi dei ba ka ni ka ban ta ngi wan hang ni na ban ta ka jing nang ta ka bet ka biang jong gi pai ba ngi hab ban persa ya kani namar kani ka trikam nadu usnar arhajar arfo te phila i phindal ngathai da phirung hapo ka jing ban ya gini ki bayu medical waste hang ni ne ngimpat i bakan long ka biang ka jing khan ha jing sisa ka jing khan du jong ka ding hang te ka di bolong ka khan ha khang ban la ban pen ya gini ki bayu medical waste di bora lagi na kini hospital ba fair anda phila rung hang te phin sa i pe phila i men ta dang jong khmat pelen kum ni wat kini ki batrai hang ni ru ngathai kan don hi ke jing ta ko khya ka jokti ngla penting kana ya kani nama phila i hida ka dagi jong khman penting kana ya kani bakal afil apa tanya ka marten ru mla ban yo ta sala di rupa ka jing fil jong government ada ke sarkar ka supulut kai ka pisa ban chu berat kai ka pisa sini setai ban chu thiet kai ki jakan na ta ka jing moment toy jong pai ba ban chu thiet kai ki jakan na ban ta ban ai jakai ki he ki han ban ai jakai ki officer fair balik kamla ban thiet ki jakan na ban ta ka marten te beli shu thian pilih ke jing ta jong ni ke marten wat sedu sedam sai sethi seni ki telong jong ko yam hang ni ka jing mi jong jebok nang ni kala khata wat sethi seromro ka jing dan jong ka abator hang ni rubuk besuk se ban ring mesim ka jing dan jong ki karkhana ba fair hang ni ka besuk se ki ban ring mesim menta ya ka mulai la welcome da ka jing sama ya ka selong la welcome da ka jing sama ya ka rikasi ya ka megalia hi bro ko we habarung sepok selong la welcome da ka jing sama temen pi hang ta kai ngi ong bakala ka nagaliang jong sarkar ka la fil ngalengok bagi nang mi khmat jong ngir ki mat la ya kani ka kam kat ya kani ka jinglong jingman jong kani ka marten kim sim la yi ye bun kam ki kam ki bam ai jum toy pa ba hen ki bun kam pen ban de ki kam ki bam idan jum toy hen ya ka marten pa ki mat la iya na ni ru ka mi i chief minister ya na ni deputy chief minister ya ni ki minister fair ki MLA fair ki ya na ni ki mi i kat ki ni ka jing ya ya lai ya gini ki kendon ki pen khen ya gini kendon jaga BMW A tengah ngai ba ka jingwan ka jongi hang ni tamkut tangkat ni ngin hab ban budien lada ka de ke por ka bangin hab ban file PAL lani bangin lai sedu ke NGT ngim ban si ban lai ngani thu ipi hakisnam arhajar khat khnai nagaliang jong ka municipal kala safanya duk pralak rupo hajar nakada ka jing fil jong ka habai de bagani ka plan hang ni ki medical gidi ki biomedical waste ki bora hang ni ngoi pi gidi ki bawon collect nagi hospital fair ki dei ki ngano brio bayam ki tu ki document ki syringe ki PPE ki lai pujan ki dawai batam ki jenat ki bam long sup penengkam ki balak ta ka koi ka khya baro lawan dom lut hang ni yu brio ngathai yu brio bayap ru ki don berat hang ni hari ka lengok ka ba ki thang ni ngam thrai ban ong bakadang ka proper treatment hang ni yo le si ka ba ki dap thang ni ki la ban shift setai te ba shift setai ki dam bila i ki dam ki brio ki ba chu em bala kendoi je kpo hang ni ki lum scrap ki lum e kin hap ban yang ngom lang hang tu te ka ta mi ka koi khya jong ki ru haba menrap lang halor kani usamla samaran sim ubade general secretary ulai thu baka Meghalaya State Pollution Control Board house name arja ka khandai Kasya dan kuna teng hak NGT namar ke jingya ilait ni kibor snong bat pulom habor kiliang swaban bu ye kete ke jaga thang house name arja ka khandai ke NGT kal empus da ka fine ke balong pralak nrepo hajar ya ka Meghalaya State Pollution Control Board kata kadai namar ba jing fil ya kani ka biomedical waste plan kepada hang ni apa maulai ke jungi ka jing fil ka beningkong apa ngiyap ban puli ke tu kadai namar ba failure for valid authorization kembal apan pa i presiden ke bamut ke sarkar kaya lat ya kibor sinong khamsim ya ke NOC ni kibor sinong ba kabar kalong ba ka khlam yo ya khamai awareness sik pa ba kai ke jing metoy kai ke jing do nong ada pu kini kai ke jing kata bala rebu ni ke biomedical waste ka sinong ke jungi te sarkar kaya lat ya kita khamsim confidence yo pa ba kham yo ke NOC na girang ba sinong
kawai ni failure pat kalong ba balik ba syak fine ka pollution control board kalong ba hakato atu openly burn and dump ya ki waste haduk mentaru pat gini ki waste pini haduk mentaru openly burn but dump hi hakani ka ceka kalong kai ka ba tabula wal hadin bala ajing senang ru kampat bed ke sarkar ka jongi wal hadin bala ajing senang ru ka pollution control board kampat bed haduk mentar te sakano pat kalenti kat ka NGT ka badai ka tenat ka khli du abok ka ri ka jongi ban pet ha badai ka environment ka jinglong jingman jong ka mariang ka jongi wat yakiru kam kongu te ngatrai da lada kamla ban le nam ta kani nakalang ka jongi sang sang lam lai plun ngin pen khi ik pai ba molai bakin khang choi kani